Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front ha ka step jong ka 22 tarik Jylliew 2023 ka la leit ban phah khang ïa ki bank ha Motphran ter ter shaduh PB Mawlai bad kylleng ka nongbah Shillong kiba long trei mynta ka sngi khlem burom satia ïa ka sngi kyrpang u Thomas Jones uba wan na shiliang duriaw sha Ri Khasi, ha kaba ka Ri Khasi ka burom bad tip ïa u kum u kpa jong ka thoh ka tar Khasi. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bless Dkhar, President ka HNYF East Khasi Hills, u la ong lada ïa burom ïa ka sngi kyrpang u Mahatma Gandhi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ka donkam ba kan burom ïa kane ka sngi kyrpang jong u Thomas Jones. Te nyngkong nyngshah bad ngi wan ngi kum ka seng HNYF, ngi dap da ka jingsngew jong ka East Khasi Hills, HNYF East Khasi Hills. Te ngi dap da ka jingsngew diaw namar ba ka government kam shym la ai ïa kata ka notice kaba kine ki bank baroh ba ki dei ban khang ha kine ki state holiday. Te na ka liang jong ka HNYF ngi wan khang lut baroh ïa kine ki bank kiba operate ha kine ki, kiba pyntreikam ha kane ka sngi shuti. Te ngi sngew kumta ngi wan khang ïa kane ka bank namar ngi sngew burom ïa u Thomas Jones uba la ai ngi ïa kita ki kyntien, ïa kita ki alphabet kiba ngin thoh, lada bym dei na kaba u don ma u, nga tharai ngin poi sha ngi la hap ban thoh da ki dak jong ki Assamese. Te tang kata kawei, nga dap da ka jingsngewkmen ba ngi la ïoh ban pyndep ïa kine ki kam. Te kumba leit khang ïa kine ki bank, kumba ka dang tylli ïa ki bank, ki bank kiba la dep khang sha Mawlai, Motphran, sha Bhoi, kita nangta hi te thaiñ sha Nongthymmai. Kine ki bank ki dei ki bank, ki private bank. Kine ki bank ki thup lut ki private bank, ki state bank. Lah ban ïoh kyrteng kine ki bank. So kine kiba khang, ki khang mynta ki dei ki State Bank ki don, ka Cooperative, Meghalaya Cooperative Apex Bank, Meghalaya Rural Bank, ki bad kiwei kiwei ki dei, ngam lah ban jer kyrteng, private bank. Te kaei la tharai lehse phi lah ban leh, phi lah ban phah khubor sha ka government lane sha ka. Ïa kane ngin hap ban shong, ngin ïa pyrkhat ha ka EC ba ngin hap ban ïa pyrkhat namar ba man snem ngi hap ban wan ïa khang kumne kam lah ban long, kam lah ka long kam kai. Te ngin hap ban ïa pyrkhat ïa kata, ngin ïa phah da ka shithi sha ka government. Shisha kam da dei ïa ka kamram jong ngi ki seng bhalang mo. Naduh ba ngi ïoh ka jylla la jong, ka state la jong, nga i ba na ka por sha ka por, khamtam eh ka state government, ka central government, phi kine kin ym lah ban operate ïa ka bank hangne khlem da ïoh ïa ka authority ne ka jingbit na nangno re nangno. Hynrei na ka liang ka jong ngi ka long beit kumta, ngi shu wan hangne ban kren ïa ki, ban kyntu ïa ki ba ki dei ban burom ïa kane ka sngi. Kumba la ong mynne, lada ym don Thomas Jones, pyrkhat u Thomas Jones u wan na kiwei ki ri mo, na ka liang nawei duriaw sha kawei ka duriaw ban wan hangne ban ïarap ïa ngi ka jaitbynriew. Namar ba ngi sngewthuh ba kane ruh ka dei ka jingwan jong Thomas Jones shane, kam dei da ka jingstad jong no nangno ne, da ka jingïalam mano re mano ne, ka dei beit, nga ngeit ba ka dei ka jingïalam jong U Blei. Phi, dei U Blei uba phah ïa Thomas Jones shane ban ïarap ïa ngi ka jaitbynriew. Namar ngi ha kato ka por ngim pat tip ïa wat ïa ka gospel, ngim pat tip wat ba u dak alphabet la jong ruh ngim don. Ha kato ka por ngi dang hap ha ka jylla Assam. Lada um wan hi u Thomas Jones, lada ym dei sha da ka jingïalam jong U Blei, ngi tharai ngi hap ban ïakren da ka Assamese hangne. Ha, wat tharai wat da ka jylla la jong ruh ngin ym ïoh ïa ka state. Te na ka liang ka jong ngi ngin sa leit ban ïakynduh ïa ki bor kiba halor, la ka dei uno uno u minister ne kano kano ka, mo, ba dei bynta, ngin sa shim ïa kata, ngin sa ai da ka jingthoh ba nangne shakhmat, mo, ba ka sorkar ka dei ban pynshai, ka dei ban ai da shisha ban da kaba kan sngewthuh ba kan ñiewkor kan ïa kane ka sngi. Ïa kane ka sngi ym dei tang ba ngi ïoh ïa u dak ba pyndonkam tang ma ngi u rit u ria. Hynrei haduh mynta phi tip ba ka jaitbynriew jong ngi, ngi sngewsarong ba ngi don ïa u dak alphabet ba ngi ïoh. U kham pher hi ruh na kiwei hapoh India. Sngewthuh, wat une u alphabet jong ngi u ïasyriem bad alphabet ba kham suk ïa ngi ruh ba ngin kren ha ki ktien nongwei mo, kumba ha ka English kane katai. Hynrei ngi dei sngewnguh kein ïa kata, ngi dei sngewburom kein. Ym dei ba ngin shu burom tang ïa kata ka sngi jong Mahatma Gandhi, ha? Ha, ngin hap burom ïa uta u dei uba la pyllait luid ïa ka ri baroh kawei. Hynrei ngi ruh ngi hap ban burom ha la i jong i jylla, ha la i jong i bynta jong ngi kaba kiwei pat ki jaitbynriew kiba la wan ban aiti, la wan ban sacrifice mo na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei ban respect bha kein ïa kata. Khamtam eh nga kyntu ïa ki nongtrei hapoh bank, ki nongtrei ha kino kino company bank ne ki, la ka dei ki central bank ne ki state, ne ki state ruh ba kin cooperate kein nangne shakhmat. Shu ne em. Namar kane ka la dei, ym dei tang ma ngi ba leh, wat kiwei kiwei ki seng bhalang ruh shapoh Bhoi ki la leh ïa kata. Nangta ha Mawlai ruh ngi la don ka jingkhang, te na ka liang ka jong ngi ngin ai da, lada ka sorkar kam leh ïa kane, ngi ruh ngi hap ïa pyrshang ngi ban peit pat ha ka snem ban wan kumno kan long. Lada ka sorkar ïa te ngin hap ban pyrshang ban protest da kano kano ka lynti ban ïaid shakhmat ban move ïa kane, ban ñiewkor ïa kane ka sngi. Te ha ka jingleit jong ki ban khang ïa ki bank, long kaei ka daw lehse ba ki pynlong ïa kine ki bank ba kin ym khang ha kane ka sngi kaba ki ïoh? Phi, ka pynlong namar ba kine ruh ki khlem ïoh jingïoh na, ïoh order ei na ka government. Mut ka sorkar ka khlem shim serious te kane ka sngi. Mut ki nongmihkhmat jong ngi baroh khoit 60 ngut, mo, ki khlem da ñiewkor ïa kane ka sngi kaba kyrpang. Ne lada ki ñiewkor te, ka bha ïa ki ban kin kren noh da ka Assamese. Ha? Ka bha ïa ki ba kin wad noh da kiwei ban hikai ban shim noh da uwei u bynta u dak, ne shim shuh kein ïa une uba la wanrah da u Thomas Jones, mo, une u alphabet pynkylla noh, ong hapoh secretariat ne ki minister kin thoh noh da uwei u alphabet lada kim shim khia ïa kane ka bynta. Ym dei tang ki minister, baroh 60 ngut. Te na ka liang ka jong ngi, lada ngim lah, ngan ong sa shisien, ban burom ïa Thomas Jones ba la wanrah ïa u alphabet, kam myntoi hi ruh ba ngin ïa hylla, ba ngin ïa dawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi jong ngi ha ka khyrnit kaba phra jong ka constitution jong ka ri India. Kam myntoi. Na ka por sha ka por phi i, mo, wat ki pressure group ruh ngi dawa ïa kata, nangta ba bun ki MLA, ha, ba bun ki, ïa wat ïa kane ka kyntien. Ha por ba ïalap election ruh shim ba ka dei ba ma nga lada nga jop kumta kumta, ngan ïaleh ban rah hapoh assembly ban kren, ha, ban pressure ïa ka government ban kan ithuh noh ïa ka ktien jong ngi ha ka khyrnit kaba phra jong ka constitution. Hynrei ka shu long noh kumta kein, lada kita kiba ïa dawa na ka por sha ka por ki ïohthiah ha kane ka sngi te, bha ban ïa dawa hi ruh.